Kublai pi ki parlok ki parabangait ngakwa pan pening sengau bahai pi haga kerteng jong Jesus Christ unong penim ujangi mentang la poi sakone ka wepat katayau bat kajingya batai gejongi hakane ka por kadai shapang uminsem bakhoi hoi ni barok ni kwa ban tip shapang uminsem bakhoi kajing trai kam gejong uminsem bakhoi kam tam ha gejing im gejongi hakene kisngi ki bakhado namang takadau ngakwa ban khot ye pi apding sengau bahai pi banyai ne lang mat ngi kat bangidang ye kren ya kane ka subject shapang uminsem bakhoi ban haswa banginya syakmat ngakwa wan pring sengau baru ban penitu epi ya kino isim mentai gejongi ngidan sangut ngakwa wan pring sengau bahan nengkong ya i pastor ke lamare kenmon lamare ngakwa pring sengau bahan ya i pastor e scamlon baru ya i church pastor jong kabalang nongpo i hemonmi maulong nangta ya i nong hikai jongi iba Jonisan Mukim bat ngakwa bat prince ngabharu ya i church pastor jong kabalang hasok sarat yanki karbuki kublai sibon ya gijing pelai gejong pi ya ki kapor gejong pi ban ya simentalang bat ngi hakane kapor ngi scam ba gijing dorong katlem jong pi ba ki brew gejong ublai ki nyok ya gijing kerku da gijing jubab ya ke ba pilapan kre nam ta jongi iwe pi we haswa banginya syakmat tongin pendamnya kri hagijing duai panbor na ublai kana mau mensem khoi nyai dorong kat lamat ngi bangla ban sngau thu ya ke e ke ba ngin sayo sngau tongin nya duai ko ba jingi ubah hamnang long ba khoi ka kerteng jong me long ga mon jong me wan gi hima gi jong me khanda ko ma hamnang ngai khublai me ya kana ka por ya ka ba mela ai hangi ka por ka ba kodor banyak sngau ya ka ktin gi jong me na kshakri gi jong me Adwai nam ta jong ki iwe pi iwe kat ba kidang ya samingi ya gejing jubab syapang umin simakoi nak ketin gejong me ngi dwai ba menyai dorong ka lamru bat baro kinong snap teker kui ki ha gejuk kurkom bat ai ki ya kata gejing shai oblai sngew i jing khot kerpa jong i han ka po namai ni paning dam ha kerteng gejong Jesus Christ amen na kerpat ipi iwe kinong snap penkre yaki kulom yaki kot sada gejong pi kenang ma phila bantho ya ki jimbu chicken maulana yaki record bible yaki ba phila ban pule dala dehi kumangi jule mentang ngi sngew yak we ki jingkli bat kane ka jingkli ka banengkong kwa ban Aisha i pastor church pastor ha ka balang nangpo ka jingkli kelong kumne ka ek kam uminsem bakhoi snga maha batayengi kublai sibon sari ke jingli ke jongpi bar ngila ban jubab ke babon kiliang ye kene ke jingli bar babon teli ki man henry ngan simtang south teli ki man na artli de khot ha kene ka por ye ka ban nengkong tungine pha ji gospel kat kum yonis kal nong ka ba khat saw de khot ka ba arphun reu bat ko ong kumne Henry utau nong petingen men bukho ya utau ba pau la pha ha ka kerteng jonga uta ke nyun hikaye pi ke baro badu pin kan mau ye pi ke baro ki bangal ong ha pi kini de kentin ke ba ucisu ula kren ha ki sunran ki jongu keneru de kentin ke ba ucisu ukren happy bad hanga ki ba snap ki ha ke ne ka por kalong ka pasiut nan dei ke kimat ke bangila ban sim na kene ke dekon ngin sim artli ke ban nungkong uong ba un hikai ngi ke baro ke kam jong men sem ko un hikai ya pi ban yanga ka ba ar un pin ken mau ngi ke baro kanung na pi ba den kendo ke ne ke jing ke bam la ban siu tho ba pipuli ke tin ke jong blei ba pim la ban siu tho ke ba jia ke jing im jong pi pim la ban ken mau ke ba la jia shedin pim la ban ken mau ke ba phila puli ke tin jong blei hang ni kong ba min sem ba khoj un hikai ya pi ke baro min sem ba khoj un pin ken mau ya pi ha ke baro tongini pej pat sa artli ke mad da ka bangin phai sa gospel kat kum yonis kal nong ba khan reu de khot ka ba khan lai ka ba ong kum de Henry on daula wan mau sem ka jing shisha ken un ya lam ya pi shi ka jing shisha baro namar un kren nalade Henry ye ke ru ka ba un yo osnyo un kren ba un pin pau happy ye ke ru ki bansa wan
lengba kene ke dekat pat ngiyok sa arteli kimat yikam kejing tray jong mensim bakoi ka baneng kong deke kong ba un yalam yengi se kejing shisha baro nang ta ka basau kong un pen pau yengi yeke ke bansawan ko ki perlok le na pedeng jong pi ki bas ngap ye kene ke jing ye kren jong ye kene ke por ke discussion jong ye kene ke por let's see pim tip kano ke jing sha ka badai kano kat ba pis ngap na ka tor ko badai na ka tor ka dai pim tip kano duai what ngap ye nga what ngap ye no ngap yo men sem ba khoi duai bang atrai yalam ye nga sikajing shisha baro take ke kam jong men sem khoi ngin sim ye ni south li ke mat ka ban kong ke dei un hikai ngi ke baro ka baar un pin kan mau ngi ke baro ka balai un yalam ngi sikajing shisha baro ka basau ban un pin pau ngi ke bansa wan kini dei south li ke mat ki banga kwa ban yesam ye ki kam ke ba men sem khoi utrai Kumlai sibun ya kejing jubab kejong pi kelong ke basai halor kena kamat. Bat kawai ke bang aku ban hang kelong ba umin sim makoid un pla syapang u Jesus Christ. Balai bang ong ya kena namar ba kini kisngi ke bangi imanta kide kisngi ya ke ba ke Bible play tu. Ba sibun ki min sim baman kinwan ki min sim ba syukur ban syukur ya pi kin kup da kisni langbrot kenang ba nginam la ban itu yaki hinre ka ktin kejong ublai ka itu sya yangi mangini ban tes yaki ngini ban tunju yaki na ktin kejong ublai ba dai tang ktin kejong ublai hi kala banyak kebala banyak tu yangi laki long ki ba shisha lane ki ba syukur mentangi sengau ya ka wepat kecing kelibat kane kada ya i pastor ke lamrai ka ba ongkum ne dakum no de ngila ban tip kerteng ya umen semakhoi. Kumlai sibun sa en lapasam ya kejing keli ke bapila ayanga. Dakum no de bangila bantip ya ke keteng munsim makoi. Kejing jubab jenga kalang. Naka Bible hi bat lapan skamru lengba kikot jong munsim jong kejing tu lapa. Katkum kusithi u apostol Paul ceki Hebrew Cipeu kalanong gerkot ke ba arab kendai kai thu yangi umun sim jong kejingai balapan skam na ke kot kejing terang ki arta sela ke balai spa arab kendai ke paragraf ke ba nangta gospel Yohanes kat sao kalanong gerkot ke ba arab riu umun sim jong kejing penting nangta umun sim jong kejing shisha haga gospel Yohanes katsan kalanang gerkot kebaar hundre nangta umun sim jong keburam ila mensyam nengkong Petrus sa katsa nangta umun sim jong Chris Rom ra kendai bat nengkong Petrus iwe katwe nangta jing hagakot jing terang jong ki arta kesela ke baas pa shipel munsim jong ke benang testimonies to ministers sela ke basaus pa nye pendreu nang ta kini kide ki kat to kat ne ki kerteng jong munsim bakhut ki boleh record haga Bible mat ko mga ong mene melapan scam ru nagi kot jong munsim jong nang itu lepa Kumlai sibun ya kejing jubab kejong pi ngakwa ban kerpat ya ki nong peit sengabha tho jing mau ya kini ki jubab na ktin kejong ublai bat lada pempat yo sengap ngan ya ban biang ya ke ba i pastor ilaong umun sim jong kejing ai menengkong umun sim jong kejing pentengan nanta umun sim jong kejing shisha umun sim jong keburong umun sim jong ukris bat umun sim jong kabneng ngai skam pila syai bat pila yo bat mentangil lek sakawe pat kejing keli bat kata kada ya i pastor es kamlam kejing keli ke balong kumne hatu umun sim makhoi udon kejing long renye
Kublai shibun nak mta tu jingkli ya ka ba lala kli yang ka bong hatu musim khu udon ka jinglong renyang shwa bangan jubab ngakwa aban ai kublai yipi bui ki ba la yepe ya ka ni ka channel ha ka jing slok ya ka ting ka chong blai bar kumju ya ka ni ka tim ka ba la priang subhai yang bangan long unong ishimanta ban ngadwai bo musim khu jumble unialam yengi bangin yo jingshai hakum kani kapor khamtam ha ka bai dei bat kani ka jingkali ka ba ka jingkali ka ba ki babun ki kristan ki sotho da ka ba shai kum ba ki ka sngi kalong ka ba shai bat ki don ka tu ka ni ki ba khamdum ha ki jumut jumkhat bat ki ba pen kelan ya ka jingi puli ka ting ka jumble bat khamtam ki ba so atapien ya ka ta ka jinglong ble ka jong musim khu Kaktian berapa saat musim berjong blay naga kitab Deuteronomy gelonong ba arp kundai ke dekat ba arp kundai ke lada kunan syai baki ki bari ke ki jong blay hande ki ki ba pen pau ke de nak menta jongi ki ba la tho ha kani ke jing tho ba khu ki long nak menta jongi bangin kran ban ngin tai kenyat ha bangi kran syapang kamang ke jong long blay ka jong musim khu ka jinglong reneng ka jong ka bangi ong hak tin away ka personality ka jong musim khu ka jebab ka bang kwa ban ai ho udon ka tin ka jong blay ta ka basai ka jebab pat ka kdo ha ka jing tho ba khu kam shem la ong ka men sim u blay ka tin khasi jungi ka basai pha ka da kdo u men sim ha bang u ka bamut ya uta ubadan jing em ha bang u ka bamut ya uta ubadan ya kata kamain ka jinglong reniang hak kitab uisia ka bang kwa man sat na ka testament ka barem kalau nong ka ba sapu pra ka khop khan riu ka lain ka bubut ka bang kwa man pudi ka ong kumni te menta utrai ublai ula pha yanga but umsim jong u kani di ka tin jing tu pa ya ka ba ujisu un sakran ya ka ga ba ublai bu pa un sa pha ya u haba kapor kala debiang ye ubo unong breu shine ka bathai mantrai ka kam ka mission ka jong u na ka panta ka jingpen em ye ke babun ujisu ukraini ni ki contain u try ublay mod ublay bukpa ula pha yanga kudo shaladi but musim jong u ka momot don lai ki ha ka ni ka por ti ha bangi phai ha ka testament ka bathmai na ka gospel kat kum u yohanes kalonong ka bakhan rio ka khat ka ba pra kaktim lap samsim ke jongblai ka ongkom ni but anda lawan mau un pen kendu ye ka pathai shapang ka pop bat shapang ka hok bat shapang ka jing bisar de ujisu penenkam hagani ka por taki kentien u ka kedau yo ubadan jing em ubadan ye ka takaman ka jinglong reniang nangta ka khop khalai Andre anda lawan mau umusim ka jing shishaken unialam ye pi sya ka jing shisha baro unialam kabason tanat habang yipuli kakting ke jongblai bakakting ke jongblai kamju pensa yengi ha ka umdum ya musim khu jongblai la kdo yo u kum utau badan ya kaman ke jinglong reniang saisin na ka gospel ka kum u yohanes kalonong ka bakhasau ka dekhat ka ba khan riu jisu ong ni ngaru ngadwai ya pa deun ai pi ya weipat unong pentengan ka bible ka khamsham la ong un ai ya ka mensim ka jing pentengan unong pentengan nang ta ha ka khat ka ba ar pho rio o jisu ong kumni henry uta unong pentengan umsim ba khu umdei ka mensim ba khu ya uba uta pa un sa pha ka kteng jonga uta kin un hikai ye phi ye ki baro but un pen kan mau ye phi ye ki baro ki ba ngalaong happy kani kalong ka jubab ka basai ka ba ngio na kaktin ka jong blay don shibun ki sakhi satana ka jing tho ba khut ande ki ka bang kwa ban ong ha ka ni ka por ba ki don ki Pakistan ki ba perkhat ba umusim khu jong blay udai tang ka bor kadai tang kal air ande ngakwa ban pen ep ka wi ka khot episodes kolonong ka basaw ka khot ka balai pho ko ong komni to wat pen so si phi ya umusim khu ublay da uba la shan sharp ye phi hadu kata kasi ka jing suspa to wat pen so si phi ya umusim khu lada udai tang ka bor ubom dan ye ta kaman
kajing long blay udai tang kal air ngakwa bani tu ipi kal air kam sotho henry ba udon ya takam man kajing long blay nak takadaw kaktian blap sam sim bujong blay ka ong to wat pen susi ipi ya umusim kho kabamut ba udon ya kaman kajing long blay kaman kajing long renyang ususi don shibun gid khot gi bakran u musim ubadap da kajing e ba komentar teter ban ngangai gini ki sembo jember khat ki banga ai hakane kapor ngangai kan pensyai hangi ubai puai to ai ba blame kurku yang ubai puai Kublai shibun pasta ya kena kejing jubab ya kawa pila ai. Kalau ka basyai halor kena kamat. Bat ngilas ngatu menta. Bat ngakwa ban. Balada donna pedeng jong pi ki parlok ki parabangai ki badang sengau artatin ya kejing hikai. Naga ketin gijong ublai ya kawa pila yo. Lada pidang sengau artatin. Plibing ya ketin gejong ublai. Duai. Ba umin semakui nuan. Ba uni hikai pi. Namar ba umin semakui unkren tang ya gejing shisha. Ba un hikai tang ya gejing shisha. Namang takadaw duai. Bat pai sya ublai. Mentang ya sengau sakawepat gejing keli bat kanai kanai ya i Sir Jonathan Mokim gejing keli kalong kumne. Kumno ngin la ban sengau ya kasor umensing bakhoi. Kublai shibun yang ni kajingkli kabang kumno ngila ban sengau ya kasur umensim bakhoi. Ban jubab ya kendinga skwa ban bo kajingkli ya pi wai puwe hato pila jua sengau ya kasur kaba wan hapi kaba ong ya pi kai kaba pidai ban le bat kai kaba pim dai ban le ladang yo snow itu kasur hajing sakato kadai kasur kaba umensim bakhoi Ukraine hangi but ngide ban tibru kasur jong umensim khod Ukraine hangi ban ayarap yangi ban long kibabha ban yat hakalti kababha bangimde ban le ek basnio but lada ngikwa banyo snow kasur umensim khod ngide ban kala kabamud ngimde ban le shle pop ladangi le shle pop nginam yo snow ya kasuru men semakoi ban re ladangi ngikla ko mod ladangi ailat yo blay ban kren hangi ladangi le kam gojong blay men semakoi ru untre halor gojongi bat ngi ngin yo snow ya kasur gojong men semakoi ya kasur ke ba jam gojong men semakoi ba kren hangi ban yathu yangi ban direct yangi hakano ka ba nginde ban le kublai shibon Kublai shibun ya kejing jubab kejong pisa. Hoi mensemak hoi yarab ingi ba inle ya kababha. Mentang ini ya syakmat. Ya sakana gawe kejing keli ya i church pastor jong ka balang sarat. Kejing keli kalong kumne. Ki ai ki katto katne ki brew ki bala pendab da mensemak hoi. Kublai shibun banta katu kejing keli. Ki ai kat tu kat ne ki brio ke bala pendap do mensim bakhui laringi pai na keting ke jong blai ngi shem na ka kitab Exodus kal nong ga blai puwe ket khat ba ar ngi i hang tu spang besalil ba ublai ula pendap yu do mensim jong ha ga jing start ha ga jing syampang ba ha ga jing tip ngi sio iru ispang jong usol ubalang usim ubaningkong tam jong ki kun Israel lada pi pule na uningkong Samuel nong ba sipo khat ga ba sipo hang tu pin i spang jong sol ngi iru ladangi pulis pang Stefan ngi ispang Zakaria ladapi pulis pang Simeon uba pila ban syamru na Lukas kal nang ba ar ket khot ba arsan hang to ben syam ba ublei ang ba Simeon ulang ubri ubahak bat ubala pendap da umensim baru lai tu lupa ngila aru ban syam sipang usol ubalang na upol hadin ningkong ulang usol bar hadin jong kajing pendap da umensim jong ublei ulah kelalong upol unang yelap Bashirhem jong ketim ge jong ublai ni iru ispang Petrus hakapor jong ke Pentecost haba uyalap ya ketim ge jong ublai iba umensim jong ublai udan haba umensim jong ublai udan ya ke kubor ke babha ban i babun gibru kila kela ke bumut ban IT sha ublai ni iru ya ubah kong santam ubalang ujisu Kris ujisu hakapor wancang ne ke selapor thai sim lawan kum ublay wan kum ubriu wangi barok ngitip ekata te hakapor ba ujisu wan pai na Jordan bar habala ilam no u syari klau
ya Jisu ru la pendap do mensim ba hadin ba ula la pendap Jisu do mensim Jisu ula let sya kata kari klau haba hakaba usaitan la pencai lawan sya me kata no Lukas nang ba saud ka benikong pada ka ba usaitan la pencai ere sim la job sakia ya Jisu kini kidi katu kat ne ki priu ki bangila ban syam naka Bible tengi iru ke jing pala haba ubriu yo pedeng yo sim boko ijong blai henry hasuaba ngin yo pedeng ka bakungsan kalong bengideban kan mau pat kalong ba ngideban play syai gidonu jongi bangin yo ban ailat sim ujong blai bon rong hangi ngemla ban kemi lenti ba sim ujong blai unchuan hi hangi lem dangiru ngile la ka jong gebenta ban IT la de sya blai ba blai unrung sim ujong blai unrung hapo jongi kumba pipet gitu ginuksa gi bangla ai menta Jesus Christ usol bat Petras kumta terter usimian iba kila priang sayu blai hakadonu jongki wat mensim ujong blai uyo bandung hakadonu jongki te kumju haba mensim ujong blai ularung hapo jongki kajing kajong uwei puwi ubru kakala usol ulang unang penstam banyak Kristen hadin ba mensim ujong blai urung hakadonu kajong ulang unang yalap na penta kaburam kajong blai te kadan kajing kelat te ngai i na kabenta gini ki beri bai yo pala pendap do mensim bakut kalong kejing kerku la dangir ngenyo pan mat kum yo mat kini ki beri ki jong ublai Blai sibon ya kejing jubab ke jong pi kalong ke basai bat ke ba ai mensim mingi iwe pi we yo la sa don nap deng jong pi ki ba ya peit pi singa kuslai ba pi ong la se hato mensim ula wan rung na em hanga kum kita kijing kili kidon ha kijing im kijongi mentangi esngau ye kena kawe ke kijing kili bat ye kijing jubab ke ba ai mensim yangi kena kijing kili ke daya i church pastor jong kanong po ke ba ong kum ne ke ba ong ke ke sin jam ke ba nengkong ha kijing im Kristan ba mensim makoi u wanra na hilade ke sin jam ka ban kong haka jingim Kristan ba mensim ba ko yu wanra ye ngahi yala de kalong ba upendu ye ka jing shepting pila ban kumno kumta haka no kerkom la da piken mau ye ka jingim jongki sunran jong Jisu haka por bo Jisu shakem ne Getsemani hadin ka to ni por habala tanu Jisu haklinti ubad ye ka pla she elut ki sunran she ki khadar ngut she ki to ki sana jarngut ki ba bod yu Jisu ki paiba ki ba bon hapor bu Jisu la sha nar pna she ki sunran let's say ki shifting le ne ki shifting ki re ki pet kumba ni iba habden bo Jisu la sanar pna la don lom jingtep she ki sunran ki don ko wei kamra ki duai Day kishapting rule sila banong Henry onda mensim bakhoy uwan barok ki yo ye kabor barki dono ye kata jig shapting barki la mi kila le pla kila le yalap kila plash pang Jesus Christ keleng sordong ka pertai wat kim shapting wat ye ka jing yapru kumju hak jokur kom nga ba pingi im haka por ba datang de jig shifting menta let's see what dia ngau ba keren ye phi ke baro let's see ngar ma shifting ke banjia ye ke lawai ke jonga ke banjia ye ke lawai ke jong phi ke banjia hatu la shalish ni pinyo commentary hatu aguneu klam COVID-19 tai kalong yeng la se don pedeng jong phi ki badab na kalong yeng jong phi ke jig shifting ki bam don what ye ka bam ka diro Henry ko ki perlok la dangi shanya tali hoble la da mensim ba ko yu don ka jingim ka jong pi bat jonga ula ban pindo i gene ka jing shapting ka jong ni baro tongin pen scam bi gene da ka bangini pule sa ka gospel katkum u Marcos kalnong ba shipho gud khot ka live ar kong kum ne ki adon te halanti bakila yat keu se Jerusalem badula yat Yashua jongki bakila kendit bakita ki babod kila shifting hau u beshimru khat arngut ula sedang ban yetho yiki ke ban saja hangning yu i ba u la da pipule ke ne ka banta phi ba ki sunran bar ka to kan ni la se ki nong bod jong u ki pai ba ki bod bo jitu la yetho yiki ke ban saja ye ka jingim jong u ka ta ka mur ba on sa nar phna sha pen yap yu
ka aktin jong ble hang lik ong ki shepting Henry kumbang ong ipimene on the la one pot taum sem khoi kita ka jing shepting jong ki baro kadu no Henry la pipuli padi tu kot principle of life pin lap ye ka ni ka jubab ka ba shimna gospel ka kum yonis kal nong ka balai khot ka ba san ka ong gumni u jisu la yatho shisha nga ong hep me lamda kha yo breu na ko bat na msim ba khoj unom la ban lejrung haki himau ble ngila ai ban pnia dei kanin dei hakini benta ladang ngi shifting kumno bangila ban lej pla shiki breu bakin wan shiki hima ga jong ble ladang ya phi bad yanga ngim don yo msim ba khoj ladang ya phi bad yanga ngi don da ka jing shifting Henry ai bakini ke jingkli ka ba Israel bo ka ne ka por kan long ke jing hikai ngi baro bad yanga hi kamtam bakani ke jing shifting kan peddo ne ke jing im jongi what happening when you klam bangi ke domta Henry kumnung inde ban le ngin pan ye ka bor jong men sem ba khoi te ke ek sin jam ka ban kong e ka ba ka jing im kristan ka ba jisu ka ba men sem ba khoi wanra ka jubab hi jonga ka long ba upendo ye ka jing shifting Kublai shibon ya kena kejing jubab kejong pi kalong kaba ai jing kermen yangi but kwa banang amen ya kena kejing jubab kejong pi kaba ya dai bat ni ha kena kisngi kaba khado but ru kwa ban ya kena komang la pule mene mensim makhoi udai udai mensim jong kejing ai ba ngiru inlong kibadap da kejing ai mensim makhoi ulong unong pentengan mangiru nginlong kita kinong pentengan mensim khoi ulong mensim jong gejing shisha mangiru ngin kren ya gejing shisha naga keteng gejong oblai ngin kren ru ya ke ba nyo sngo shaki parlok ki parjor ki jong phi mensim ya ba udai mensim jong ukres ya pi yang ngaro kalong kumju iwe pi we te sai sin biang khoblai sibon ya ka jing jubam mentangin nei sagawe pat kecing keli yo le sadana peneng jong pi ki bas ngau bomla ban itu kum ke le se kum kino kita kecing long ya ke bangila ban i ha kita ki bre ya ke bala pendap dau mensim khoi kene kecing keli ke daya i pastor ke lamore ngapa batai Blesi bon sar en la pasam ya kene ka wei ki jingkali ka ba phila ai hanga chapang ki e ki jinglong ki bangila ban yo i ha ka jing im ki bala pandap da mun sim ba khoi ka jing jubab long ki kat to ka ne tali ki jinglong ki bangila ban yo i ha ka jing im ka ba la pandap da mun sim ba khoi ki long ha ki kam ki apostol ar kalonong rekhat ba lai phinyo ter ba cái chính ye pan cái chính cái la cái bamut cái bá shisha cái chính ye long chitali cái chính ye net scam cái chính ye long cái way ha cái jimut chu perkhat cái sarong cái hangame cam don shu hak rekhot cái ba sau san cái thu ye ngi ba kilia dino ye ki bri bat ye yeng jangki bat kilia samlang kilia bamlang da ka jinkmen bat ka jingbek ka dono kumta lingba ka ne ka ai ka jinghi kai yangi ki ba im hagini kisni ki ba e ya ga ba ka khlam ko vit khat khandai kalapan khuslai ki jing im jangi ki pre ideru ban bot nuksa na ka te ka jinglong ban kener ki kia ki kiti jong ki jing subon shaki wai pan ai bo len kur khui ni khublai shibon Kublai shibon ya gejing jubab kejong pi kalong ka basai haoi mandap de gejing it de gejing kela ka mod gejing sarong kanam dan shu haoi ki dekhot balang ki badon ha ki kam ki apostol lada pipule ki de ki dekhot balang ki bai i iwe namar ba ki long ka we gejing mod ye ki la pandap da umen semakhoid mdan uno lane kano ka dekhot balang kabasya than namar balai bagi iwe
Bible ko ong ba kumala ba time ne dai pastor ba kile dia ki bri ki jongki ban wanra ya kata kijing don kam ha ka balang ki jongki lane ha kita ki parabangai ki jongki ki porlok ki jongki kum juru ngala le saban ong ha kana ke por ba wat ai ba ki parlok ki jongpi lane ki parabangai ki jongpi kin syat than lada pitip lada pi itu ki hakum kini ki por le yarap ia ki bat ubleun ke kuy pi ubleun ke kuy pi mentang ya sngau sa kawai ki jingkli ya i pastor es kamlan kene ki jingkli kalong kumne hangno umensim jong ublei usyong haperthai Kublai shibun na kamta tu jingkli kabaa na kamta jonga kabaong hangnu bo umusim jong blai usyong ha kaperthai hoi ka jawab ka basong tanat kabangan a na kakting ka jong blai bo umusim khu jong blai shim la syong ha ki ying mani ki ying ki bala thau de ki ti ki jongi lani ka jaka kentang ka ba nyilabu kerpang kaktim rap sam sim jong blai ka okum ni ka shthi ka ban kong shekinong koran kalonong ka balai ka khat khat riu khat nyo ko ong Pi pimtip ba pilong kaying syong ublay, bat ba umusim ublay usyong sa hapo jang pi. Tilada uno ru upenjat ya kata kaying syong ublay, ya utaken ublay unsa penjat namar kata kaying syong ublay kalong kabakut, kabalong kamapiken. Kamet ka jongi, lang ba ka donut, kalong kaying syong kajong umusim ukut. Ha kaba uyay teray, ha kaba uyay pasyaw, ha kaba uyay yalam ya kajing im kajongi, bat hangnu ngi skor bat kumnu ngi skor bat yanu ngi jit kata ri jubab kaba nga ba mapingi haban ai kuble shibun ya kato kicing jubab kicong pi ngas ngokuman si kade ba kana kamet kicong bat kamet kicong piru ki parlok kade ki ying shong jong ublay kade ka temple kicong ublay ya kaba ublay usyong bat ya kaba men semakut ya pasio hangi we pi we nama kata kadau khoi ya donut ki jong pi khnang ba mun sim khoi ula ban wan ban hikai yang ye ke ka ba shisha mentangin sngew sa ka wepat ke jingkli ya ka ba min pai sha i sir jonison ke jingkli kalong kumne ha kanu kur kom ba mun sim khoi u ya rap yang i ha ke jing doi la pi doi sngap ya ka ne ke jing jubab ya ka ba ai mun sim ya pi Kublai shibun ya kani ka jingkli ka ba pikli ka ong hakunu kor komba musim khu yarap yangi ha ka jingdwai a bon sin hi habang itlot musim khu yarap yangi habang sham jinge jingjar musim khu yarap yangi bat kumjuru haba yangi atap da kapop bon sin ngimtip kumno bangin dwai but upol kabas ngotanat kalong ba musim khut yarap yangi walang imtip kumno bangin tuairu ladang phai sha kinong rom kalong ba prad khot ka ba atnrio ngan pule hane kong kumju de musim ru uyarap lem ya ka jingtlot jongi namar ya ka ai ngin duai kat kaban de biang ngimtip shu ndai shisha ucha musim hi ukerpat na kabanta ka jongi hane upoli batai sha yangi ba ladangim te bandwai ndre umensim khut ujukerpat hi na kabanta ka jongi bleshbon ya kicing pencai ke jong pi ba wat ha kicing long kristan ke jongi ladangi telot ladangi syam jing syam jing jinja ladangi hap ha ka pop umensim khut uyarap ingi pada mensim khoi yarab ingi bandwai kalong ke bas ngau tenat mentangnya lei sakawe pat kecing keli saya i church pastor ka belang sok sarat ka walong kumne uai uso jong mensim makhoi Kublai shibun ni tu jingkli uai usok jong mensim langi kwa pantip ikan ke jubab tu nyapai bat nga na katin ke jong ublai sya kinong Galatia siti jong Paul kinong Galatia kalau nong pesan bagar khat ka ba ar pu ar ke siti jong Paul kinong Galatia kalau nong pesan ka khat ka ba ar pu ar ki kentin ki bong kum nei Henry uso jong mensip ulang gajing it gajing kemen gajing suk gajing syaslem gajing sbun
kejing bha, kejing yaine, kejing jamnut, kabor halor lade. Kini kide kita kisok jong umensim, kiba ublei ukwa yanga bat epi iwe bangendan hapo kejing im kejongi. Kini kide kisok kijong umensim, telada mengaban mapingi kwa bandan ya kita kisok kijong umensim ha kejing im kejongi. Ngiran kam banlang kibriu badap da kejing iet. Ngiran kam banlang kibriu kibadap da kejing kemen, kibriu kibala esbun, kibriu kibaya syaslam, kibriu kibadap da kejing suk. Kini ke baro ngilak banle lada ningkong ni IT shwa ya lede sya uglei. Kata kade ke bakong san bangenyo ye kini kabor lade bangenyo ya uta usok jong mensim kejing im bejongi ni don kam shwa ban IT ye kejing im bejongi sya uglei. Kenang bakita kisok jong umensim kenana kejing im bejongi bahadin bakita kisok jong mensim kiladana kejing im bejongi kanam long syu keju henrei kan long da kawei pat kabat thamai ha ukris. Kublai shibon ya kena kejing jubab kejong pi kalang kebasyai halor kena kemat nyelai pat syakawe pat kejing keli pai sya i church pastor jong ka balang hanang po kejing keli kalang kumne ke kapop kaba omla syu banma Lada pikili yang ngai ketu kejing keli ngatengan ong baik kejing penyap bereu. Henry ai ngo yu ublei jong pi bat jonga ubadap da kejing ej bat bakenrei kejing isnei. Ba upenden kam wat yi ki breu ke bala penyap breu. La da pipet ke nuksa jong Moses, jong David, bat ki wei de la benong ki long ki breu ki bala ju penyap breu. Henry ai ngo yo ublei. Ba ublei badap da kejing ej bakenrei kejing isnei upenden kam syakri jong hakine ki singi por bala deb. Henry kejing keli ke ba isar la bo yengi hakine ke por kalong ba ka e ki pop bam la ban map shu. Ban pensyai kene kejing keli ngam kwa ban krenik sintur la jong Henry ngakwa bangin pai syaktin jong blei. Da ka bangin pai shu gospel jong Matthias kalnong bakhat ar ke dekot ka balai poi bat ka ong kumde. Namar kata nga ong happy ba on map ye ki breu ya ka pop baro bat ye ka ba kren ben blei. Tang ye ka ban kren ben ya mensim bakoy on map shu. Ladangi pule kini dekot kalong ka ba syai ngi hado kata-kata. Ubleu la ban map ye ke no ki pop bangi la ek jingim jungi Henry ke ba ubleu la ban map shu ngi ladangi la pop how ya mensim bakoy ladangi Pedro ye kenuksa jong Ananias bat Safira bakin lap hakikam ke apostol ngi kendo ngi yo i ke jo ke jing kendo bau ki sunran jong Jisu ka balai ba philap prasha yo mensem bakoy bat ngi tip ye ke consequence le ye ke balaja haki ladangi pule ke jing tho jong ka shakri jong blai ke mem white ha ke jing tho jong ka jing trang jong ki arta kesla ke balai spa arpo ar kong ba ka de mensem jong ublei batre haki don't note la ne ka mensem jong breu Henry la da uyai teng ban kentai yo mensem jong blei ke ne kalat ke jingkren ke de kalat ke jingkren jong blei bat ngi ke breu Henry la da ngi yai teng ban yai kentai yo mensem jong blei kong ba om la shu om dan shu de ka wei kalat ka bala ban penim ye ka mensem ke jong breu te ke pop ka ba ublei umla shuban mapingi ke de ladangi le persha ikamon jong mensem bakoy ladangi le persha ke ba mensem la ong ngim de ban le ngi le kata ngi le de ka bangitim kata ken ka ba ublei umla shuban mapingi pila banong kata de ke banga syukran Henry ke de ke ba u apostol Paul ula tho sikisithi jong sekinong Hebrew kelnong ba shipo de ka ba arpsau bar ka ba ong kum ne pila puli de la ki khamar ki jong piru kong kumni namar la dangila pop de la kamonhi on dangila yo pedeng ye kejing tim kamsa shu ka jingknya namar ki pop bun sen ni ong bala tang bangange jo Jisu lang ngila ke ru kam lei Henry hang ni kong bala dangila de ka bangitip kata ke jingknya jong Jisu namta ke pop jong pi bajonga kanong penshu om nyo shu eka ko ki parlok ki basngap ikane ke jing pule jungi hakane kapor tong kan ai bakane kalong ke jingi kai bakrau yangi bon sim ni ken sting bhai kane ngisyo tang bangi long Kristan ngisyo tang bangi long 7 day Adventist langi long tang bangi nge Jisu kala biang Henry ngi yai le pat mar pasha ke bo Jisu ukwa yangi bangin le Henry hakane kapor kong ba kane ke khot kong ba ladangi le pasha ye ka mon jong ble bangi le de ka batim mensem blame sa pet nangi but
on mom la shu ban map ya kita ki pop bangila le te ke ita ki pop ki ba u blei la ban map shu ingi kalong bangile persya ya mensim bakhoi Kublai Shibun ya kana kijing jubab kijong pi hoi ladang ye persya ya kata kijing khot kijong mensim bakhoi ya bau lapan sengau hangi hakawai kesengi mensim bakhoi un ino yangi malada mensim bakhoi un ino yangi mano basin syari kijing im de mensim boman nama kata kadau lada pi sengau ya kijing khot kijong mensim bakhoi to pai no lada pi sengau bau mensim bakhoi upin ya kendu ya kita ki pop ya ke ba pi pilale to pai no to wan no syau jisu kenang ma pila ban light em kenang ma ya kita ki pop ya ke ba pi pile on map no pitip nam kawai na ya ke ba pen syapting yang ha ke por bang gadang rit abang ya sengau ya ke khot bible ya ke ba ong kabakran beng yang mesti mekoi mlak syu ban map di kipop ke jongki nga syapting namar balai bangam tip ha kena kurkom yor aseng ngapen sengau si lenenga laptop ya mesti mekoi te kene ka we na kicing kli ya ke bangin ngidan ha kene ka por pat kene ngan in pai sha I pas kela marai kicing kli kalong kumne kumno ngila ban tip mangila pop persya ya mesti mekoi kumangila kran Kublai Shibun ya kijing kali ke ba pila ai hanga ke ba ong kumno ngila ban tip ba ngila laptop persya ya munse makhoi kani kalong kijing kali ke ba dan kam ban yo ya ke jubab ke ba syai ha kijing long beriu kat bing e masla ni perthai teng ni hap sya kijing pensoi jong ke pop mat kumta ka kamram jong munsim makhoi kalong ban wan ban phasiao ha kijing mut jong berkhat bat ha kadonut ka jongi ban ya thu yangi bangi la le pop namar kata ha ka tin ka jong blai ka sithi u apostol Paul seki Galatia san kalanam khat khandai hadu ar hang to ngisyam ya kisok jong mensim bakhoi bat ye kijing le jong kado namar kata kijing hikai kum ngiyo ang ne kalong bang ide ban I ye ki paramarjan marpa kijongi ide ban long ki basbon ki bajamnot kum ta ter henrei ladangi kijing long kijongi pat ngi isi ye ki paramarjan jongi ngiamai ngienia batki nang tangi bisni ngiesun batki kane ke pen I bangi ngila laptop persya yo munsim khoi namar kata hukum kini kisni ki bangi ementa ngide ban pan ka bor nau nong penim jengi Jesus Christ bon yarap yengi ngila ban im kicing im ka basido siso pat ka ten ke jong le ngin age we ngin age ya ki khon ki ngin age ya ka lok la ne yo lok mat kham tam ngide ban age ya ublei jongi kum nong penim nong sus ba jongi Jesus Christ tai bo bleng kerku ban yarap yengi ngila ban sngo thu bangi im haki sngi ki khadu namar kata ngi don kam ban kala ka bamut ka basisya ku bless you Blai Shibun ya kana kijing penchai ke jong pi ngam tip lada pi ju ya kendu na am kum mangangai kendu makan mau ha ka por ba ngale Shibun kijing bakla bat lada ngale bakla hadin ka to ka ne kenta ngas lane hadin ka to ka ne minute ngas ngau ba ngam syam le ya ka ba pha ngas ngau ba kadon ha ka po donut ke jonga ya ka ba ngam suk ke mensim Henry mentangas ngau thu syai ba ude mensim makhoj ubaya phasio hanga uba pensengau thu hanga ba ngala le bakla ngadai ban wan sya ujisu ban duai ban panmap ya kata kejing bakla kumne mensim makhoj uyarap ingi ban pensengau thu ya kejing bakla kejongi mentang nya pai sakane kawai kejing kli sya I pastor S Kamlan
ke jingkeli ke long kumne ke ai ke ba jisu ong hai ki simran jong u ba kinle onda haba umense makhoi ulawan haki Kulo shibon na gam ta tu jingli ka ba sotnat ka ba lakli yang ga ba ong ka e ka ba ujisu ong hakis ran jong u bakin le anda haba umusim khoj ulawan haki ka jawab ka ba shai ka ba ngakwa ban ai na ka ting ka jong ble ka long bakin yo e ka bor bar kumju bakin long kinong pla kaneru ka long na ka menta jonga jong pi ya kani lakran hakikam ke apostol kalonon ka banding kong ka dekat ka pra ka ong kumni hendai pin yo diang ye ka bor anda lawan umusim bakhu hapi ba pinlong kinong pla ya nga ha Jerusalem bar ha Judea baro bar ha Samaria bar hadu ka bakut ka berthai ninyo e ka bor ba ngilong kinong pla dongin dua nam ta kani kublai shibon kumlai shibon ha lor ka to ka jing machai ke jong pi bangin dup yo ka bor ban pla ya Yesus Kristus yang ngiru la kular bangin dup yo ka bor ban pla ya ka gospel ban pla ya ka khubor jong kilai angel kabade ka khubor ba khadu ka jong oblai ya ki kon men reu baro ha kana ka prathai mentang ni lai sa ka wepat ka jingkeli mat kata kade ya isar jonisan mukim ka jingkeli ka ba ong kumne balai ba kisumran ki haban ap ha Jerusalem hadin ka jingyap jong jisu Kublai shibon yang ni kacing keli kapa pi keli ong balai bagi semban ki haban up ha Jerusalem hading kacing yap jong Jesus Christ Jesus Christ wan chane ban penlong semban ki brio but swab on let shibneng wong ni ki semban ki jong ki to ki let but penlong semban ki benrio baro but haba kinle ye kene kam mat long sran uji suru ula kularaki bon pha ya umensiam khoj unong pentengen unong hikai jongki bat uban ya don rangkat lem bat ki te ba balai ki sran ki ban ab Jerusalem namar ba umensiam khoj pat syam lawan haki namar yaki pat syam lapan kubor da ka bor ka jong umesim khoi kiap de ban up ye kata ka bor ka jong umesim khoi ba blay un pha halor ka jong ki ban tray ya kam ka jong blay te namar kata ka taw ki penlong ye ki ban up ha Jerusalem shabo chisu nyap mar kidang up ye ka bor ba blay un pha halor ka jong ki ban pengkup ye ki knaba kam ka ba kin le de deng ba ka jingira ka jong umesim khoi blashbon Blai shibonnya ke jing jubab ke jong pi ba umensim khoi unwan haki umensim khoi pen ko bor haki ngaska tanat ya ke ai ka ba kumala kremane da I church pastor jong ka balang hanong po bangin yo ya kata ka bor jong ka jing bom shifting banyalap ya ke gospel namal ki senran hak to ka por ki hab banyalap ya ka khubor ka gospel sha ki breu ten mak ta daw ni dan kam ya umen sima khoi ha kene kisni ka bakhado bang nyalap ya kana khubor jong kila angel na ka bor bat ka burong na ka jing bom shapting ladangi kendu ya kano kicing mentangi sngaw sa ka wepat kicing kli ya I church pastor jong ka balang asal salat kicing kli ka long komne ke ai ka kenten bakhado ba umen sima khoi Ukraine sha Upreo. Kublai shibon yang gitu kejing keli ke ai ka kentin ka bakhado ka ba umensim ukuran hangi ki brio ha kejing sisahi umensim jang ublai ukuran hangi ki brio mana ka klemat mana ka por bang ya yang ha bang lek serum senang sene setai uya kran hangi ki brio hendai kejing keli ka ka por ka long pat ke ai ka kentin ka bakhado ka ba umensim ukuran hangi ki brio kat kum na ka bible tong nya phai banga na ka record ka badon ha ka kitab jing pen pau kal nang ba arpu ar ka khat ka ba khatnyo jing pen pau kal nang ba arpu ar ka khat ka ba khatnyo ka angkum ne te men sim berkata ka nong lai kurim ki ong to wan jar u ba yas ngo to un ong to wan ba jar u basliang to ai un wan ba jar u ba man to un sim ai ka ka jing im kane ka de jing khat ka jong men sim ki kentin ge ba khat do jong men sim hangi ki brio hang ne ka shai ka long ba to wan jar bu yasno to wan jar usliang to wan
bajar buman tuan kade ke jingkhat ke jong umensim nga ba je phi kum ba umensim hi uju hi kai ngi nakapor syakapor bangen le ke babahatam bat bangen le hakaliang ke jong Jesus Christ bangen bud ye ke nuksa ke jong Jesus Christ bat syakata ke lenti ke bu Jesus Christ ulabu lupa ngi kum unuksa bangen bud ye u kaju ke ba umensim ke jong bele Ukraine hakane ke por wang ba tuan kini gidi kintin ni bakhado kintin gi bakhado hi ke shai bat kalong kabati kena ngi iwe pwe lingba kane ger khat kalong ba umensim ujong bele ukhat yangi iwe pwe kata tuan lada pisliang wan lada pi asngau ye kajing khat wan lada pi mon tuan kata kade kajing kran ka bakhado jong umensim ublei Play sibon ya gijing pensyai ke jong pi. Don la sen apdeng jong pi. Ki ba ong bangan wan sya u Jesus Christ dangal as ngau thu pha ya ke gospel lana dangal as ngau thu pha ya ke Bible. Kam long kam ta. Ka kting ke jong ublei ka ong ka syai bat ka ong to wan la da pi as ngau ya ke gospel to wan la da pi as ngau ya gijing khot jong men sim ma kho ya pi to wan ya ke basliang on ai haki bandi nama kata kadau wan kat ba kapor kadang don yang iwe pi iwe mentang ni lai sakawe pat kecing keli mat kata gade ya icut pastor ha nong po kecing keli ba ongkum ne meno bat dano ba ya kecing ai jong mensem la ai haki brem mano badano bala ai kita jing a jung so mensim hangi kibreu ban pensyai kene tongine phai shi thi upol shi nong Ephesus ka long basau de khot ka banyo bat phra bat ka ongkum ne Henry Howey pa way nangi la ai ye ka jing ai e ka bakum ka jing theo ka ta ka jing ai ka jong u Jesus Christ namar ka de khot ba phra namar ka tau ong man bau la keu shajrong ola yalam raw ye ka jing long raw bat la ai ye ka jing ai ha ki breu lengba ka ni ka de khot kalong ba shayangi mano ba ai ye ka ni ka jing ai jong so jong sem ha ka ni ka de khot ka ba nyo ka ong ka de ka jing ai jong Jesus Christ ka de khot ka ba pra kong ba ka por bu keu shabneng ola shimlo de ka ta jing long mraw ka jong pi bat ka jonga Henry Bonsen ja yu haba dia ke pangidon kinu kisap pangidon ni ong be akde kesap ka bang yo na kimik pa utanat te udan sap kumi mei papa jung la se kala bande ka tarumo Henry ka ka baktin jong blake ong ni mde bang yo ka ta ka heredity le ni ka ba ai bang yo nang nur le bang islong ka start Henry ka ong kumlong ni ka de u Jesus Christ ubla IP ngim deserve ngim de ba jingsang ngim de ban yo yikini ke baro Henry de jing ai jong blay kat kum ga jing theu ga jung ola ai ngi ke ba don kam ne ka ka daw ka LNG wai kong haba ai ne jing tho jung ka jing trang jung arta lang yai pteng ban pule ne ka daw bala ai ngi de tang na ka daw bangin tray ya ka kam ka jong u what yikini ki kam ki bangi le mantaro yikini ka khamtam ha bangi ki do gini ki jingpang balai bangi le ka Zoom Google Meet nang ta YouTube Facebook bar ki we de ki lab jong social media ban pin sapriang ye gospel ka jong balai bangi le ka ni hato bangi don sab ke de ba u jisu phayu msem ba khoi jong ya u bala kren hakinong yelam jong ka IYC khasi bangi le ye ka ni ban pin sapriang ye ka kam jong blai om na ka daw bangi don sab om na ka daw ka Henry tang na ka daw bangin tray ya ka kam ka jong blai te ka jing kali ka long mano bad dano ba ai ka ni jing ai jong som sem hangi ki breu de Jesus Christ ba ai mano ha ka por bo keu shabneng bad ula ai hangi ki breu bad la weng nu baro ye kita jing long raw jong bad ula ai ngi ye ki ni jing ai jong so jong sem Play sibon ya gijing pensyai ke jong pi mentang in lei chai pastor Kela Marai gijing keli ke jong pi kalong ke gijing temu jong gijing ai jong menseng Keblai sibon ya kecing keli kajong pi chapang ke kecing temu jong kecing ai ya mensim kajubab janga kalong kumbala jia is Pentecost ya kisan ran jong Jesus Christ lem bat kisis pa arkangut kisyakri jong Adin ba yula ong yaki makim de kim pat de ban mi na Jerusalem tat anda kile yo diang yo mensim kumta ngi hang ne ba lapan kala ya kecing long ke jongki na dong syada bat kile long ke wei kecing mut kecing perkat
kejing ke te song lang yaki bat hedin kata kili yo diang yo munsim jong kejing kular bat kilala ban le sibun ki kamba naga bentang Jesus Christ bat hadin nang ta kejing mi nang ta galang bakila la ban le pla an ra ya gospel kejong Jesus Christ se Jerusalem se Judea Samaria bat ter kum juru hagini kisngi ki bangi imenta ba kejing kular ya umun sim kade hagaju hi kurpam ka baneng kong galong ban pen kalaba mut ya ki breu ki jong blai nang ta bakin yo so jong mun sim nang ta bakin im ki jing im kum kisnran arja snem chua men chua bat kade ki jing kuwa ka jong blai ban ayu mun sim haki breu ki jong bakin ke jinga jong ki kan scam bakin ai tilut yala de naga menta Jesus Christ bat mat pen scam ya ka balang jong hasla jong kade ka pathai manang ta kin la ban le kum ban le kisunran ki jong arhajas nam manchua yiki kamba bat ban pen debru ban ya lap ya ka gospel sepang Jesus Christ bade nong penim jong ka pathai bat kumbol kular ba unsawan Xiao ya laki jong ban ya lam yaki sebeneng ban yo yaki jing sukpat ki jing kemen ban light ne gini ki jing bagi jing jenjar jong kene ka partai pop kene gede ki jing kular ya umen sim bakoi namar kata ai bo blen kor khun yarap yangi bangiru ngila ban long si benta kum ki sunran ki jong Jesus Christ haki por ki pemenchua bikin yo diang yum mun sim jong bat bekela ban le sibun ke kam naga benta Jesus Christ ta ai bo blen kor khui ni wei naga benta ko borom jong amen ku bless you ki parlok ki parabangait kene gede kapor yangi bangin duai kana mo mensim makoid onyarap yangi babon troikam ban pendep ya gospel ha kene ka perthai hoi lak katong ngai scam mapilai esngau thu mapilai yo sibon kijing kerko mentang dan setang sau tali kijing keling bat nga kepat ya piwa penyai nek lang bat ngi kene kijing keling kade kijing keli ya pastor eskamlon kebaong kamut ayu kabakran hakitlet babunjai Kubla shibun nagam ta katu jingkli le singla ban ong jingkli ka bakhadu nakam ta jonga ka jingkli ka baong kamot ayu ka bakran hakitlet bamtep kani gede ka jingkli ka basotnat ban ngakwar bani tu epi baya kani ka banta ke babun ki kristan la sha syukur no na ka baki pla baki odiang yo musim khu jomblei henry ke ka baja kalong ba kile ya ki bamdei kat kom kajing batai ke jong kakting jong blei kat kom kajing bu bei ke jong blei dan ki ba ong bangi odiang yo musim khu jong blei ki kran thli diki thli bamte bam su tho su thau kom ni kam tai le se phila ban ong ba uni unong ishmata ni por udomok yangi kam dei kam ta le se phila ban ong ba ukdo yangi bangi bakla namar bangi odiang kum kini le se phila ban ong ba ukdo ya kata kajinge ke jongi ka ba ngila yo diang yo musim khoi pros kata ndek ka bang kwa ban ni thu ipi dak basai pension rem ya kajinge jong pi ha ka ting jong blei om ha ka jing sngo ha ka jinge ka kum ka ting jong blei ka jing kran thle bam tep ka dei ka wei ka jing kai ka ba la melle ki babon ki kristan hoi ki don ka tu ni ki ba le ka ya kum ka ni ka banta kyong bang ila yo dia musim khu jong blai ki kran thli bum su tho su thao le se phila banong tang ki tai ki ba yo mat musim kin so thu kam dei kum ta na sa persai na keteng jong blai la da pipuli na ka shthi ka jong op sopo shi prabange akoren kalonong ka khat saw ka khat ka ban kong tar ki don shibon ki jubab ki ba phila ban sot mak tu hande ke ka bang ngan puli tang ka tu ka ni ka mat athrai ka labiang ka la shai ban wa apostol ong kumni kad khop ka khandai henry ha ka balanga kham snobha ban kran san ktien da ka jing su thu jonga
bandup hikai ye kiweru bani ki shpo haja kentien ha katli pamtem ha ka balang ngakam sko baha ban kren tang san kentien ban ong uble kurku ye phi kan uksa mangala banai ban ki tli blum bangi kren yang ong layo ek bor layo diang musim khu jumlai phi su thon em pramai kata kam de kat kum ka jingbu be ke jong blai namar u apostol ukren shai hangni kad khop khat a komta te ma phiru haba phi long ki bakwa her ya ka jing ai ba ka jam sim to do wat khnang ba phin kham nang bante ya ka balang kaman toy ayu bangi kren thli bam tep kamra jim toy ya ka balang ngem ya sutho kem ya sutho ke ka bang kwa ban bashai ha ka bai de ba ka jing kren thli ha ki sngi jong ki apostol ha ki sngi jong upetros habaki yo diang yo musim khu jumlai ki yo ekabor bat ki yo ru ya ka jing ai ka bakarpang ka jing sotho ya ka ktien le sing la ban ong hakum kani ka por la do petros uyelap da ka ktien khasi ki no snap ki don ki nepali ki bengali ki bihari nang ta ngala ban ong ki australian ki american ki nong korea ki nong china ki nong japan ba kumta teter ki basngap ya ka ktien khasi Lada umusim jong blai utrai kerpang hakum kani kapo ule kamba baru kin sutho ek tin kasi kinong utai ukuran ketin jongi. Nama kalaja ha kasing pentekos ha kaba upatros uyalap. Ke ek baja ke kam ki apostol kalau nong kaba ar ka dekat kaba san ter ka ong. Teladon ki jiu ki basyong basa ha Jerusalem. Ki beri ki baru blai na ki jait beri baru ki ba napo ka beneng. Tiaba la yo sngo ye kani kijing sawa pajba ulai wan lang bat ula sngo lungo na ba ubri boro ulai sngo ba kikran ha ka tin jong uhi boro ti kila knit threat bat kila sngo phla ki ong hakmi kini boro ki bakran kimlong kinong galilaya kumnu ti nginyo sngo ubri boro hala ka jong ka tin ha ka balakha yangi ki pathya ki mit ki alam bat kum ter ki jek ting belajar keteng ha ka bible lese ngalaban om bo unong karya unong are kumnom ta utai umde ukhase kumno kran da ka tin jongi unong australia ru kumju kani ken kade ka jingkran thlik bangi sotho kani kade ka kamba ka ba uble ule ha ka ba udon kam e nangai ni sotho ya ka jawab na ka tin jomblai ka basai kum kasni to ai bo blem kurkhu yengi ube poi na ka tak brom jongo amen Kublai sibun pastor ya kejing jubab kejong pi kalong ka basai ya ka ba pila ai kunuksa ka ba biang yangi bangla man sngau thu ya kane kamat bentang ilai sa ka wepat kejing keling bat kane gade kejing keli ya i church pastor ha so sarat yan ki hatong ngidang priang ya umen semakhoit bat ban kren ha gitlet ba bonjai ha kini kisngi play to kijing keli ban pedang human sembakhuit bat ban kerana kita lihat ki babunjat kadang kijing ai mensim ka bangi syam hagi kam ki apostol kalau nang ba ar haba ki breu ki syam ya kato kijing syam ha ka por pentecost namar ha ka por pentecost ki breu baro ki bade ki jiu ki wan banyalum lang ha Jerusalem te haba ki wan ha Jerusalem lada ki breu ki la syang makna ha no ke jaka ha ki babunjat ki jaka lagi syang ki balalek pet ki wi pat ki jaka ki wan banyalum lang ha ka ne ka ju ke jaka ha Jerusalem te namar kata baki jiu kilaiwan kim sung thu su iwe namar kila sa jangai kila sa lala ka jong ka jaka te ban sung thu iwe ublei ulale pala tu singi dan lagi jong ki kentin henry kila sung thu ki babun jai ki thlit haka tu singi la kren bat barau kila sung thu adu bala penlingwa itu ki briu da ka baki ang hatu ki ine ki briu barau ki bakran kemde ki nong galilaya henry kumno ngi sung thu dan lagi jong ki kentin ki bangi ju kren malaka singi Karena gede kecing lek pala kecing ublay, ni iba haba ublay udan kam ulek pala. Henry kecing kelipat mentah kalau hatung idang pediang haduk kene kesengi, lalu bipai bat nga, sia ke siti ke bandingkong jong upol si kinong koren kalau nong bakat saw tu, barak kawi kalau nong pensyam, ba upol ukuran cai, bahkan no kecing keren, kam tam kecing keren, kabom de tang simet mapi ba ublay. Kadai banlang ka basyai ka clear bat ka basang thu da baro namar baro ka bangi kren kadai na ka buram ka jong uglai lada uno ukren kad kum kad khot ka ba arbu phra ba ar kundai ka bom syai bat bom dan unong batai lane ka jing batai ka bhai u on sngap no jar kata ka de jing hikai jong ka ktin ka bkhui ka jong uglai ni
hang ning ngi sang thu ba ngi de ban kren da ki kintin ka ba shai ka ba kamot ba ngin kren bun jai ki thli henre ngi dan kam ban kren ka wei kintin ka ba nging ka ba baro ngin sang thu henre ka jing jia ka ba jia ha sngi pan te ka sak do sngi ban ka de ka jing le phla ka jong ublei na ka benta ban yo khat ye ki bru jong u bakin sang thu ye ki jing shisha na mar lada pi pet ye ki jing jia ka do sngi ka jing thmu ka jong ublei ka la urlang bat ki so ki la wan ha ka do sngi ha ka ba babun ki bru ki la sang thu ye ki jing yalap ki jong petras bat ki khat wei ngo rak do sngi ha ba ki bru ki la kala ka bamut ki la wan ban it ya ki jing em sha ukres Kublai Shibun ya kecing jubab kejong pi kalong ke basai hoi ke pertai ke bangi imanta ke ke pertai ke bastat namar menta lada pi keren yang ada ke ketin English ngalak ban singal tu namar bang ngapule ke ketin English bat Shibun ru ki balak ban singal tu da ki we pat ki jai ketin Henry ha kecing ai jong ublai ya umin simakoi lada ublai udang ibit man punya sngel ya ki breu lane lada don shakawe pat kajaka ya ke ba kim sngel tu ya ke ketin jong uta unong yalap ublay ula ban le phla biang sasisen ada ublay ui don kam ya kata ban le nama kata kadau tongin long ki breu ki badwai ban im kena momen simakoi ula banyalam ti ya phi ba ingai wi pi we kejing kali ke ba entah saya Sir Johnson Mukim kalong ke ban day ban long karokom perkhat jongi ye kijing ai jong mense Kublai Shibun yang ni kecing kli ke ba pi la wan ra bang ke ba day ban long karokong perkhat jongi ya kecing ai mensim karokong perkhat hi kecing ai mensim kalong bang day man sunghun ikai ke ba mensim mal ai hangi bang day mas ngotanat ru ikai ke ba mensim lai ola ai hangi namar mensim ane ublai ai hangi ya kasap dan katkum ka jingla ka jongi dona pedeng ka jongi ki bayo e kisap ki ba khamrit ne dona pedeng ka jongi ki bayo e kisap ki ba khampa ban re kane ka bangim de pat ban nyau ben ya kibrik badan ka sap ka barit bat ngim de pat ban yaro e kibrik badan ka sap ka pha bat kini kisap bau bleu la ai ka long ban ya rab ya iwe la ni ban ai man sim ya iwe bat kini kasap ke batalan ke ba ubleu la ai kim breu ke long ban ya roi u bat panan borom I ya u bat rei bat ngide mas ngohun ba wala long kanu kanu kasap ke ba ubleu la ai hangi ngide mas ngohun ya ta kasap ke talan ke ba ubleu la penshat halor ke changi wet we Kublai Shibun Kublai Shibun ya kana kecing pencai ke jong ping halor kana kamat banyarap ingi iwe pi we but ye ke ba kijing ai ke jong mensim ki de ban ai ke jingero sha uta nong thau jongi mentangi asnga sakawe kijing kli ke ba khadu berkata kalong ya i church pastor hanong po heman mi maulong kong lano ba ka kam jing trei mensim ba khoi kan sange trei ha ubre Sisen Mr. Kublai Shibun ni kata jingkeli ke jongpi bat meneng ala kata ru khendiat ye ke ne ke benta ye ke ne ke jingkeli ladang ikan mau ye ke jingpule jongi menne ketin ke jong blai ka ong ba gospel jing ku Matthias ka ong ba ke pop ka ba ublai ubla ban map ingi ladang yai pteng ban kenta yom se mkhoi bar ka shakri jong blai ke jing tho jong ka ha ke jing trang jong ki arta ka ong ba ke dei ke jing trei ke jong mensem bala trei ke mesin ke jong breu Henry la da breu yai pteng ban kentai yikan ni kalat ke ba blei bendon ka ban dikren ha pedeng jong pi ba jong ha pedeng jong ki breu kong ba khadu khatwai mesim jong blei un pet nangi bar om don mano bala ban penim yikan mesim jong breu nak ta kadau ketin jong blei apostol Paul ong nak ta kadau ngim dei ban pensiu si yang mesim bakhoi telanu ba mensim bakhoi usange ban tre hangi gibreu hag jing sha tadhi hado bangi hi dalade ngi kantai
ke syakri jong ble ka yai peteng ban ong ke jing tho jong ka ha ke jing trong arta la ka ba praspa lai pulai kong bam de ba ble uba madla le ne uba pene ke do no jong breu em henry de u breu hi de la de u kantaj u ble ke jing shau yai peteng man pha ke jing shai ba u breu un ya ya ka lenti ke jong ble jong ble ban ai ngi ke jing penim Henry Breu u kantaj ye ke jing shai ka ba u bleu ai ba u pelong hi delade ba u long ba madla ba u pene yala ka do non ko ki perlop ka jing kili ka long hatu pi bat nga hatu men sim dang tre hapdeng jong pi bar pedeng jonga ka jubab ngala benong ka long hooj no marbele ka khubor kalong ba bhande kalong hooj na ta ka daw ba pidang snab ye khubor jong beli na ta ka daw pidang yai wat ye kten jong beli na ta ka daw ba pidang ye don benta bangi hakane kapor to ai ba kini ki kam ga jing trade jong man sem ba khongin yai peteng ban ai kane ga jing kai shiki breu phila ban le yalap la da phimla phila ban shu share ye kane ka ling rukum jo shikiwe barki rukin yo ye kan ne jingkr khu telano ke kam jong tre men sem khoi kan sange tre how breu kalong tat ladangi hi ngi kan ta yau khublei shibon ya kan ke jing pensai ke jong pi ki parlok ki parabangait wanam persya ya ke jing pasia ke jong men sem khoi namar ngimtip lano ladangi ai persya si ai persya men sem khoi hakoi kasngi un ino yangi kumangal ong menela da men sim khoi un ino yangi mano masin syari gijing em jong pi bajanga de men sim baman namang takadau wana mailat ya men sim baman henry pai chau jesus christ ha pi sngew ye gijing kho jong men sim khoi sai sen beng kwa panai khuble ye kini kinong isimanta gijong i we pi we khuble sibon ya kapor gijong pi ya ba phila palai khnang na gamta jong ki breu gijong ble bat namta jong i baro lang badru ngakwa panai khuble ya phi kinong pe ya kaneka program gejongi khamtam ru ya kito ki badang thamai ba ai ba blen kur khu ye gijing im gejong phi kat ba phila ban nangai pe shu shu ban yes ngau thu shu shu na ka kting gejong ublai te nga kerpat e phi ba phin ya yo sngew ye gijing khot gejong men sema khoi ban yai phai xiao jesus christ te ai ba blen kur khui ngi sai sin ngin ye kan du pat la sham ta yaw pat ngin pengkut to ngin ya tuai ko khwa juni ba hab nang khublei sibon ye jing dorong katlam jong me bat ngi bangila ban pendep ye kan ka program ku jong ngi jing ye kren ge jing isphang umun sima khoi pat nama ta kadang ngi kerpat ba umun sima khoi ye nya rab ngi bala ban syai ha ke bangaro kidan ke bangaro ki ba ladangi pule kinlong kejing syai ke bathamai ngi ha keten ke jong me nama kata kada to dorong kat lembat ngi au play lada don mano ki bas ngau ataten ya ke ba ki yo ngau lana ki le to ai bo mes ma khoi pun syai ha ki au play pato ya rab ki khuble sibon pas ngau ye kene jing khot kerpa chungi nabai kene ngi pan ngi dam ha kerteng jong jesus christ Amen.